ka jingpule na ka shithi baningkong u ïoannis bakhoi klanong ka balai ka khot khatwai hadu arphuai ka khubor ka ba phila yosngo na du basdang kalong bangi dei ba-ieid mar kliang bat ban omlong kum ukan ubala long ujong ubamman bat ubala penyap yala upara te Blei ula penyap yu na malba ki kam jong u ki long ki batsniu bat ki jong upara bat ki bahok hei wat lingo ko para bangin pagkaparthei ka isi iphi ngala rengkang na ka jingyap sha ka jingim badya ka ne ngela tips kem na malba ngi ïa-ieid yala ki para uta ubam ïa-ieid usa ha ka jingyam jar ubashun yala upara ulong unong penyap riu bat pitep baha unong penyap riu ka jingim bam jukun kam jusa da lele nang ne ngi itu ya ka ïa-ieid ba ukris ula id yala ka jingim na ka benta jungi tengiru ngi dei ban id yala ka jingim na ka benta ki para lada uno udon kaspa ka hajar perthei bat uyo I pa upara ukerdu penban sutnyo penle subun yu kumno ken ka jing-ïaid Blei kanyaisa ha uta ko khun ba-ieid tongin ïa-ieid tang da ka ktien bat thylliej hynrei da ka kam bat ha ka jingshisha tang da kumne ngin tep bangi dei ki jong ka jingshisha tang da kumne ki do no chongi kin snush ngai na khmat u Blei wat lada ki jinge tip lam chongi ki penram yengi na marba u Blei ulong kham kraw ban ya ki jinge tip lam chongi ban utip nadong shadong kumta ko ba-ieid tam lada ki jinge tip lam chongphi kim penram mi phi ni snosh ngai na khmat u Blei ka ktien jong utrai kasam shispa kadkhot iwei hadu san to risak men ha utrai phi kiri baro to sharai utrai da ka jinkmen to wan da ka barwai khmat chungu to deb ba utrai ulong u Blei ma u ulat haw yengi tingi long ki jong u ngilong ki briu jong u ki lang rot ba u sharai to rung da ka jing aingu ha ka temple chungu da ka jing ya ro ya ka jaka kentang chungu to aingu ya u to kirkhu ya ka kerteng chungu laba utrai ulong u babaha ka jing-ïaid chung u ka ne junom bat ubat yala ka jingkular pateng la pateng ka gospel kat kum u ïoannis ka nong ka baningkong kat khot sau phulai hadu san phui kum la shai u jisu la rai ban le cha galili ula lap ya u philip bat ul ong ha u ali bat na u philip ula long na bet saida kashnong u andreas bat u petrus u philip ula ya kindu ya u nathaniel bat ula ong ha u ngila shem ya uta uba u moses ula tho ha ka kitab jong ka an bat ya uba kinong ya thu lupa ki la tho ulong u jisu u khun jong u joseph uba na nazareth la bani ai ka ba bhara nazareth la kli u nathaniel ale wan pen la jubab u philip haba u jisu ula yo I ya u nathaniel ba u wan sha u ula ong shapang jong u hakmi u israel bashisha ha uba omdan jing arsam u nathaniel ula kli ya u kumno phi ithu yanga u jisu ula jubab kala yo I ya phi haba phidan hapo uding dam burshwa ba u philip unwan khot ya phi ko nong hikai la jubab u nathaniel philong u khun u Blei philong u siam ka israel u jisu ula ong hato phinge tang namar nga ong ba ngala yo I ya phi hapo uding dombor Pensa yo I ya ki ki mo kham kraw ban ya kini bat ula ong haki ngada jingshisha pensa yo I ya kabning kabapli bat ya ki angel u Blei bak ya kiu ya hiar halor u khun u riu ka gospel jong utrai